Ai kuble ye fi baro ki helmen ki para how trying ai kuble ye fi ka kerteng ki Jesus Christ kalong ka bakmen ha ka bangayo ban teng biang ban sam ye ka tin ka joblai ha pedeng jong fi eto blin ka khu ye fi ba de ka ying ka sem ka jong fi ka khubor ka bang kwa ban teng ban sam ha ka bakum ka di ka por ka ta kalong na ka kitab sam ka bakndai phuai ka di khat ka ba khat sao bat khat san hagini ki khot ke bakhat sao bat khat san ki don ki kular ki jong ublai ki ba ukular na ka benta jonga jong phi bat na ka benta ka ying ke jonga bat jong phi te swabangan puli ki kular ki jong ublai don apdeng jong phi ki ba snap ye ka ktien ka jong ublai hane ka por phi don apdeng ke jing na marba pio i ye ka ying ka sem ka jong phi ba ka jot ka pra Pikwa ba ublay un penim ya ikurim jong fi ya ki khun ki jong fi pikwa ba ublay un le kamba ki henmen ki para ki jong fi pidoni ka jingkwa ba ublay un pentmai ka ying ka sem ya ka jinga dei ka jong fi ha ying ka sem le se bio i tang ka kenrum genram ka badon ha ying ka sem tang ka jinga mayan ya tang ka jinga thrai sniu e se ki khot ka ying ka sem don ki badon ha pedeng ka jing di kian don ki badi drugs Let's say kiran ka ying ka sem ka jong phi ka hapdeng ka ram ka sha hapdeng ka jing kerdu dan hapdeng jong phi dan hapdeng ka jing pang ka jing sitom phi na ka jing shaka jing na ka jing shaka jing ki bawan ka jing em ka jong phi ka ying ka jong phi sngo du jing kermen sngo khuslai haba phi pet shiki wei pat ki long ying long sem i ba ki roy ki man bha i ba ki kemen i ba ki ki ba bha ki ja Henry ka ying ka sem ka jong phi pan i kumba ki ki ba sniu ki wan ka ying ka sem jong phi i tang ki bom sngo tanat ka badon ka ying ka jong phi Henry ngan ong i phi hane ka sngi ba wanam du jing kermen phi don sibun ki jing kwa ki ba bha ka don ka jong phi phi kwa ba ublei un pen em ka ying ka jong phi kwa ba ublei un ya rap i phi kwa ba ublei pen lat i phi ka jing na ka jing pang na ka ram na ka jing long ka ba sniu na ka jing te jing khom jong soitan ni ki khon ki khti u kurem ni ki ye ki khot ka ying ka sem jong phi kata ri ka jing kwa ka jong phi henry ngan ni thu i phi ka khubor ka ba ublei u ba phi shakri u balong Jesus Christ u ba manga bat ma phi ngi shakri u don ha u shibun ki jing kwa ki ba ki ba u kwa ban le bat ban ker khu ha ka ying ka sem ka jong phi ublei u don shibun ki jing kwa ki ba sudah ban pen pau ban ker khu ha ka ying ka sem ka jong phi nanda kada kala de pi ban jet no ban phai no so u blei u badon shibon ki jingkwa ban le ki kamba ha ka jing im jong phi bat ha ka ying ka sem ka jong phi u yo i ki ko im ki umat ki ba phi jao u yo i ki jing ka jing jen jar ka jong phi u yo i ki jing so si ki jong phi ki jing khuslai ki jong phi baru try om tang ba u yo i ki jing ki jing jen jar ka jong phi Henry utrai ulong la kloiru banwan ban yarhap ye phi la da phi jit ban phai shu namar ublei udon ha u ka jingkwa ban le kamba ha ka jing em jong phi ba da ka ying ka sem ka jong phi la da phi jit hi ban phai shu blei nang ni shakman to ne ka por ni ne phai no ban nga sha ka kitab sam ka ba khandai phuai ka di khot ka ba khat sau bat ka ba khat san hangni ki don ki jingkular ki jong ublei ki bo ong kum ni namar kata ngan pen im yu ngan kentiu sa jrong yu namar ba ula ithu ika kerteng ke jonga un khot kerpat yanga ngarungan pai ktien yu haga jingjen jar ngan long lembaru ngan pen lat yu ngan pen dan buram yu ngan pen hun yu de ka jing slem karta bat ngan pen i hu yala ka jing pen im kita kini ke jing kular ke jong ublei ki ba ublei ong ngan pen im ngan pen lait ngan pen don buram ngan don ringkat bat pi ngan pen hun ni fi utrai de ka jing slam karta bat ngan pen iya fi ka jing pen im ublei ubanga ba pi ngi shikri ublei ubalamler ublei ya ka ka ba ukular un pendap ya kata ong tin ka jomblei namar ha u kamdan ka serniu ka bathok lani ka balamler ublei ju thok lani julamler ublei upendap ya ka jing kular ka ju Padu blai ya ka ka ba uang juklat patun pendap ba ya ka jingkular ka jung Makini kani ka banga firung gidon kam ladangi kwa ba ublay un pendep iya kani ka jingkular ka jung ha ka jing im jungi
Ublay ubu ya ka wei ka kendon ka bang ngi don kam mangi shwa ban le. Kenang ba ublay unyo ban pendam ya kata ka ba ukular na ka banta jongi bat ka ying ka jongi. Kei kata ka kendon ka ba ublay ukwa engi bangin le. Hagani di khot ka ba khat sawong kum ne. Namar ba ulabu ya la ka jing i hanga. Namar ba ulabu ya ka jing i hanga. Ka ba mon bu ya ka jing i ka jong fi ha utrai. Wadai ba ka jing i ka jong fi pin bu ka spa. Ha ka jing don jing em jong fi, ha gi khon ka jong fi. Hai ba i ba thon jong fi. Henry ka jing i ka ba jrong tam. Ka di ban long ha utrai Jesus Christ kan. Ha ka ba pinjet ban i ya utrai daga dok not jong fi baro. I ya u daga dok not ka jong fi baro. Kata ka jing khot ka jong ublay, kata ka jing kwa ka jong ublay ba ukwa ban bu ya ka jing i ka jong fi ha utrai. Kenang ba unyo ban pendap kan ya kini ka jing tmu ka jong u ha ka jing em jong i. Nganoi fi kala dei ka por ka ba phin yet ya la di. Yet ya la di. Ha to pi i chi shan em ya Jesus Christ. Nama don bon ki Kristan ki ba shus ngau i ya Jesus. Ki shus ngau i ya Jesus. Henry ki klam i chi shapat ya Jesus. Ka jing khot ka long kala dei bangin i ya Jesus Christ da shisha. Man i yo try daga dok not baro. Kata geng ga bang i pli jing khang. Bau try un wan ban pendap ya ka jing kular ka jung ka jing im ka jongi. Ublay un yo ban pendap ya ka jing kular ka jung ka jing im jonga jong fi. Dei haba ni don ni ka jing dei ka ba im ba ublay. Don bon ba ki Kristan ki ba kam kenti ki kular ka jung ublay ba kinwan ka jing im jogi. Henry kita ki jing kam kenti ki jong ki jing ki la ya persang ban duai ba ublay un pendap ya ka jing kular ka jung ka jing im jong ki. Henry ki klemja. Kadau ko long ba ki nget ya ka jing kular ki jong ublay. Henry pat kim semla don pat ka jing adei ka ba im bat ublay jong ki jing kular. Ka jing adei ka jong ki bat ublay kam don. Ki nget ya ka ktien ka jong ublay. Henry ki klem nget pat ya ublay u ba kren ya ka ktien. Ki klem IT ka jing im ka jong ki sha ublay. Ta kadau ki ni ka jing kular ki klem ja ka jing im ka jong ki. Henry nga khot ifi ni ka sngi. Sedang ban don ka jing adei ba jan baru Jesus Christ. Da ka ba pijit ban bu ya ka jing i ka jong fi utrai Jesus. Pin yo i ya ki kamba ki ban ja ka jing im ka jong fi. Ladangi wan ban I know ya ka jing im ka jong i Jesus Christ ban bu ya ka jing i ka jong i utrai Jesus Christ. Ban sange no na ka jing long Kristan ka ba sumalumala. Ka ba IT malumala, ka ba duai malumala, ka ba shikri blay malumala. Henry ngi jit no ya da ka ba ngin i shisha yo Jesus Christ. Nadu ka dok not baro. Kini ki jing kular kin wan ka jing im jong a jong fi. Tungin ya pai ya kini ki jing kular ka jong blay wong kum ni ka ba ningkong. Namar ba ula bu ya ka jing i ka jong u hanga. Namar kata ngan pen im ya u. Pitip na em ka ba don kam ka ying ka sem jong fi. Kam dei ka pisa. Kam dei ka spa ka pau. Kam dei ka jing khia ka bangidon kam tam. Ka bangidon kam tam ha ka ying ka sem ka jong i ka dei ka jing pen im ka jong blay. Lene e la dengi ruspa ngi biang i kot la dengi don lut iki ake baro la dengi don jing pen im ngi do no e ka jing im bom jikot ngi do e ka beneng la dengi don jing la dengi yo jing pen im na ka daw ka jing pen im ka long ka ba kong santam ba ka dei ban wan ka ying ka jong i ha ka jing pen im ka kan thop e ka jing pelat ka kan thop e ka jing pen khia ka jong ublay ka jing pelat na ka bor ka jing dum ka jing pelat na ka bor jong ka pop ka jing pelat na ka bor jong ka hima jong soitan kata ka kan thop ro ka jing pen im la do blay wan ban pen im ka ying ka jong pi u blay un pen lat e ka ying ka jong pi na ka jing long mrao ka pop na ka jing long mrao ka jing duk na ka jing long mrao ka jing pang jing stom na ka jing long mrao ha ka jing long ki basni u blay un pen lat la do blay u yo ban pen im ka ying ka jong pi u blay un pen khia ro e ka jing pang ka jong pi la do blay u yo ban pen im e ka ying ka sem ka jong pi ka jing pen im ka long ka ba kong santam ba ka dei ban wan ka ying ka jong pi ba ka jing im ba shimet ka jong pi la da pi jiet ban bu e ka jing i ka jong pi u trai u blay un pen im ye pi ba ka ying ka jong pi tungini pet ban nga yo we brio ka Bible utau dei usakayas ubangila ban shem aga gospel ka jong Lukas kalanong ka ba khat khandai ka dikhat ka ba ningkong hadu ka ba shipong uni usakayas ha ka ba ningkong udi ubrio uba ich spa uba ka jing i ka jong u ka dei ya ka spa ya ka pau ya ka jing sngoba kita ka dei ka jing i ka jong uni usakayas ha ka ba meningkong Henry ondaw layo sngo bo Jesus Christ ulay yai lengba kada ka snong ka ba uudon
uni Zacchaeus uyok sngau chupang Jesus Christ but ushime ke senjam ha ka ba unlek hajan jung Jesus Christ namar bau kwa ban yo iyo Jesus Christ bau Zacchaeus namar bau kwa ban yo iyo Jesus Christ ula kiu hajrong jung uding dembur namar udi briu balengkot umla ban yo i namar kidon ki briu ki baka yo nakman daga dau shime ke senjam ban kiu alor jung uding dembur namar ukwa ban yo iyo Jesus Christ andau Jesus Christ ula ya lengba ka daga jaka ka bau Zacchaeus udon Jesus Christ uyo iyo Zacchaeus bau peit nangti na jrong ding baru Jesus Christ ru hakatuhi ka porwang ko Zacchaeus hiarno kloi na jrong jung tu ding kedekhat ka ba san gong ne teu Jesus Christ ando la poi de ka jaka ula khimin bat ula yo iyo Zacchaeus teu la ong hu ko Zacchaeus to de hiarno kloi ru na bahaga ni ka sngi ka de yanga banik sa ka yeng ka chome teu Zacchaeus ula hiar kloi na jrong jung tu ding baru ula priang sngobhayo Jesus Christ ka yeng jung uda ka bakamen bat kani ka sngi ka bau Zacchaeus pitip ne am ubriu uba shisien ubala ye ya ka spa ya ka jing sngobhayo ka perthai hadin bau Jesus Christ wan rong ka yeng jung Zacchaeus ushim ka senjam ban bu no ya ka jing i ka jung u how Jesus Christ kani ka sngi ka bau Zacchaeus ubu jing i how Jesus Christ usange no na ka ban i ya ka perthai ya ka jing sngobhayo ka ula jet ban iye yo Jesus Christ but namar ba Zacchaeus ula bu ika jing ik jung ho Jesus Christ u Jesus Christ wong kumni yo Zacchaeus haga de khat ka ba khandai u Jesus Christ te ula ong ho Zacchaeus haga ni ka sngi ka jing pen im kalawan ha ni ka ying haga ni ka sngi ka jing pen im kalawan haga ni ka ying kata ga ni ka jing pen bana ka jung Jesus Christ namar ba Zacchaeus ula bu ika jing ik jung ho Jesus Christ u Jisu penbena baka jing pen im kalawan hagani ka ying ka jung Zacchaeus namar ba Zacchaeus ula jit ban bu ka jing ka jung how Jesus Christ u Jesus Christ upen im u Zacchaeus but u Jesus Christ upen im ru wa ka ying ka jung Zacchaeus baraka we kata ga ka jing ka khu ka ba kraw ka ba Zacchaeus u yo diang ka jing pen im namar bula jit ban bu ka jing ka jung how try Jesus Christ tong ni pek pat sa we pat ubriu hakikam ki apostol kalong ka khan riu uta udi unong ap bendi uni udi briu ba ap ya ka bendi ka bla set ya upol ba usilas hadin bala kem ya upol usilas namar ka jinga lap ya ka gospel las kem ki bala set bendi ki but hakatu ka jinga thu jong ka tin ka joblay hadin ba upol usilas kila yarwai kila yaro stengmen ka wan ka jing tray ka joblay ka jing knyu jumai hagar ka jaka haga bala pen pralut ika ka ying bendi la law ki kenjri ki bate ki ba khomi Paul Silas but uni unung ab bendiru onda la yo iyo Paul Silas tungni puli de kentien ki ba uni unung ab bendi ong onda ulalek bandem ki kijat jong Paul Silas uong kumni kam ki apostol ka no ba khan riu ka dekat ka ba lai pho uong kumni akan ran ayu ka de yanga ban le ba on pen im yanga kata ga jing ong jong uni unung ab bendi khmat jong apostol Paul ong kumni tumin nge how Jesus Christ ubo try but on pen im ya me but ya ka ying ka jome on pen im ya me but ya ka ying ka jome kani ga jing pen bana ka jong apostol Paul ya unong ab bendi uba jet ban bu ya ka jing i ka jong how try Jesus apostol Paul wang la da me jet ban bu ya ka jing i ka jome how try Jesus on pen im ya me but ya ka ying ka jome but hakatu ko ju hi kalanong ni i baka jing pen im kalawan ka yeng ka jung anong up bendi te namar ba uni ula jit ben bu ka jing i ka jung how try Jesus te ka jing hikai ka bangiyo nang ni tagalong lada mga bat mapiru lada ngi jit ben bu ka jing i ka jong i how try u blay un pen im ye pi par un pen im ru ka yeng ka sem ka jong fi ya kurim jong fi ya kurim jong fi ki khon jong fi ki persa kurim jong fi ya ki siu jong fi ki men ki para ka jong fi ya ki bhai nga sem jong fi utrai un pen em ya ki la da pijit bat bu ma pi ning kong ya ka jing i ka jong fi how try Jesus Christ kata ga ka jing kular jong ka tin ka jo blai namar u blai wang nan pen em ya fi ba ka ying ka jong fi samai thu fi ka ya ka ying ka jong i ka ying ka jong i ho ngi la long kristan i mei pai long kristan henrei ka jing im jong ki pat ka jingai na ublai ka yeng ka jungi ka yeng ka bajot ka bapra min swa ka long kumta ka yeng ka jungi ka bajot ka bapra i mei pa ilong kristan ngi baro ngi long kristan henre ngi sulong
Kristan tangkanam ngim dan ru em ka jinga dai baru blai henrai ipa ila shimi ka sinjam jong ka jing aitino e ka jing im ka jing iso Jesus Christ ila jit ipa ila jit hakit kisnem ki ba mensua ipa ila jit ban bu e ka jing i hotrai Jesus ila wan si ka jing kala ka bamon kawan ka jing trai ka jing blai ka jing im so ipa la pen im ipa Bamli tang i paru la pen im stang kniat snem hadin ru imei ru iwan sika jingkala ka bamon la pen im saya imei zonga bad hadin kata ublei kta saya hinmen zonga ikla bamon bad kumta la pen im saya hinmen zonga bad kan go por ka ba ublei kta e ka jing im zonga ru ha ka por ka bangadang don hapdeng ka jing puli ublei kta e ka jing im ka zonga bad mangaro nga kala bamon na IT ka jing im ka zonga so Jesus Christ bala pen im nga kum taru ublei kta sayo parau jonga bari ka ying ka jonga bangi i sisa baka jingpen im ka jong ublei ka wan ka ying ka jongi tang na ka daw ba ipa menswa ijet ban bu ka jingi ka jongi hotrai ublei ujet ban pen im ya ipa ba ka ying ka jongi baro ka wei tang na ka daw ba ipa ijet ban bu ka jingi hotrai ngi baro ka ying la mat ka jingpen im hoi kidang don sa ki wei pat ki khot jeng ka long ying ka jongi ki bompat ka la mon henrai nga ngich kami ne ba ublei un sa pen im iwei hadin iwei pat ki dikhot jo ka ying ka sem baro ublei un pen im lon namar ba kiladon ki dikhot jo ka ying ki bala nang ban bu ka jing i hotrai lada pi bat manga ngi jet ban bu ka jing i hotrai ublei un trei ka kam jo ka jing pen im un trei ka kam jo ka jing pen khia un trei ka kam jo ka jing plat mrao ki khun ke jong fi ye ki dikhot jo ka ying ka jong fi lada pi jet ban bu ka jing i ka jong fi hotrai namar ka ketiga jong blai kam dei ka baleng kot kali ka ba jrong ban kner se ka ying ka jong pi ban pelat merau ka ying ka jong pi na ka jing dok ka jing kerdo na ka jing snew la de pijiet ban bu ka jing i ka jong pi how try namar ba ula bu i ka jing i hanga namar ka taken ngan pen im yu ong ka tin ka jong blai u blai wong ngan pen im yu pi ba ngan pen im ka ying ka jong pi la de pijiet kan ban bu i ka jing i ka jong pi how try kata ka jing kular ka jong blai naga ketien ka chung tung ini pet pat segi pat ke jingkular ke chung blai ki boong kum ni namar bola bu ka jing i hanga namar kata ngan pen emiu ngan ken tiu yo kata ka jingkular ngan ken tiu yo pisngau ila deba pila long ka breu ka bala hiar satrai pisngau ba pila hiar haka jing im ka jong pi ka ying ka sem jong pi ka la hiar ka la jot ka la pra la de pijet ban bu ka jing i hotrai u blai wong ngan ken tiu u blai ken tiu ya ka ying ka jong fi na ka jing im ka ba jot ka ba pras ka jing im ka ban pendon buram na ka jing im ka ba ka bom long ye se ka jing im ka ban salong jingker khu ublen kan tiu ha ka yo ka kot ha ka kamai ka ji ka jong fi ublen kan tiu ka jing long sim jong fi ublen kan tiu ka jing dei ka jong fi ha ying asem na ka jing bom ya so tho jing mot se ka jing i se ka jing long ka wei se ka jing so tho jing mot ublen kan tiu ublen pen thmai ka jing im jong fi ba ka ying ka sem jong fi la da pijit ban bu ka jing i utrai namar wong ngan kan tiu play ula ban pen bahapat ka ying ka jong fi lau soitan ula pen sniu ka ying ka jong fi ya ka jing im jong fi henry ublay ula ban pen bahapat ya ka jing im jong fi ba ka ying ka sem ka jong fi ublay ula ban pen bahapat ya ka jing dei ka jong fi ublay ula ban wan lambiang ka jing i ka jing long ka wei ka jing song tho jing mon haga ying ka sem jong pi ublei ula ban kan tiu biang e ka kamai ka ji ka yo ka kot ka jong pi ublei ula ban kan tiu biang e ka jing kot jing khia haga jing em ka jong pi la da pi jiet ban bu e ka jing ka jong pi au trai tong ye pet pat manga tong ni pet pat sa ka wei pat ka jing kular ka wong kum ni un khot kerpat yang ngaru ngan pai ktien ye un khot kerpat yang ngan pai ktien ye ka bomot haba pi duai ublei un jubab ye ka jing duai ka jong pi let's say barok sikata pila duai de ka jingai pila ngai henry sedang ban duai de ka jingi pinyo i ki kamba na lor ba pila ngai jit saban i yo trai ban bu i ka jingi ka jong fi hau trai pinyo i ki jubab ye ka jing duai ka jong fi na pedeng jong pi pila pha duai pila duai henry pimpat yo i jubab pila ngai henry pimpat yo i jubab bu i ka jingi ka jong fi hau trai ublei un jubab ya ka jing duai ka jong fi namar wong namar hangni ka tin ka jong blei ka ong namar ba phila bu e ka jing i hanga haba phi khot kerpan ngaru ngan phai ktien ong ka tin ka jong blei nang ka daw jit phi ban bu e ka jing i otrai ublei un jubab ya ka jing duai ka jong fi
Tungin ni pet sekiwi pat ki kular ke jungu ongkum ni. Haka jenjar ngan long lem batu. Kata ke jing kular ke jungu blai. Haka jing jenjar ngan long lem batu. Kau mat pim long marway hapdeng ke jing jenjar. Utrai un long rengkat bat pi. Ka jing do rengkat ke jungu blai kan long rengkat bat pi. Pikan mau ni you Joseph. Haka testament ke bari ke kitab Genesis. Joseph ude ubriu uba kihinmen ki para kila isi kila temu wat ban penyap kila bread haka thliu henrei la seipat na dekat thliu la di seginong Ishmael bat kumta la yalam se Egypt Joseph ulong marway ha dekat Jacob don ru em haka jing so henrei namar bo Joseph what happening kita ke jing jinjar ulan nang ban blai ka jing doran kat ka jong blai kalong bar Joseph hari nang wai pikan mau Daniel rukum ju ubajiet ban try wala da tap krem juki sing ru henry ka jing rengkat ka jung blai kalong bat Daniel krem juki sing namat bau Daniel ulanang ban blai Shadrach Meshach Abednego wala la bread iki ka lawarding henry namar ba kini kinang ban bu ka jing ke jong ki try ka jing rengkat ka jung blai ka don bat ki hapdeng jong ki ka jing wala da pinang ban jiet ban bu jing try wala da piyai lema ki por juga jing ka jing pang ki por juga jing jenjar ublei un long rengkat bat phi kabadon kam ka de ka jing do rengkat ka chung ublei lakir khuyu Joseph hangte hari nong ha Egypt te namar ba ka jing do rengkat ka chung ublei ka don baru Joseph ki sing kem semala ban bam you Daniel ha krem ju ki sing te namar ba ka jing do rengkat ka chung ublei ka don baru Daniel kading kam semla ban bamdu yu Shadrach Meshach Abednego wala la bread iki halawar ding kadau kolong baka jing dorengkat ka jongblai ka don bat maki haba ka jing dorengkat ka jongblai ka don bat pi nganoi fi ki jing ke jong fi kin kalalong jingger khu ha ka jing im jong fi ublai unlong rengkat bat pi apdeng ki jing la da pi jet ban bu ik jing ke jong fi hautrai bat ka jing kular ka buat ro kumni ka ong kumni ka dekat ka bakat san haka jing jen jar ngan long lembat bat ngan penlat you ka bamut la da pijit ban bu jing how try ublei un long rengkat bat pia pedeng ke jing om tang ba pin su don ha pedeng ke jing ru henrei ublei un pelat ye piru na ke jing ublei un pelat ye pina ka jing pang ublei un pelat ye pina ka ram ublein pelat ye khot ye ying jong pile ki drugs neka kiat neka nugo jing blen ka snew kanugo bor jing dom ka bakta ka ying ka sem jong pi ublein pelat ye kata baro la da pijit ban bu ye ka jing ke jong pi utrai kadon ka jing ye per ha pedeng ki briu ki bom don ye ublei pat ma pi la da pijit ban ye utrai ki briu ki bom don ye ublei ki bom salia ye ublei ki bale jingai ki bale sting bat ublei ki don ye ka jing tang ba om don nong pelat henrei la da ma pijit ban bu ye ka jing yo trai don nong pelat ye ka jing im jong pi utau de Jesus Christ unong pen im unong pelat unong pen kia don unwan ka jing im jong pi la da pijit ban bu ye ka jing ke jong pi hau trai to ni puli ki de khot ki ba bu ro ko ong kum ni ngan pen don burom yu kata ka jing kular ngan pen don burom yu pis ngau ila de ba pila ja burom ka ying ka sem jong pi kala ja burom pi ki ba ja burom ke don ka ying ka sem jong pi ka jing im jong pi la da pijit ban bu jing i utrai ublai un pen don burom biang ye ka jing im jong pi ba ka ying ka sem jong pi u Chris safi ka jing kermen ka burom ong ka tin ka jong ublai ka burom ka jong ublai kan wan biang ka ying ka jong pi na ka ying ka ba jot ka ba pra she ka ying ka ba wandur ka ying ka ba la kerku jiet pi ban pen don burom ye ublai un pen don burom ye ka jing im jong pi le ye ka ka ba ublai kwa ublai un le pat ye ka ka ba pi kwa ublai wong an pen don burom ya kita ken ki ba jiet ban bu ka jing ye utrai ba ka khot ka ba country ong ngan pen hun yu de ka jing slam karta ban ngan pen i hu ye la ka jing pen im ngan pen hun yu de ka jing slam karta ka jing im ka ba hun kam ni ka jing im ka bang yo ki ka jing im ka ba hun de ka jing im ka bangi ai tilot yela de met that ben sim so Jesus Christ ni hun de how Jesus Christ ka jing im ka ba hun ka ba lai lui ka ba comment ka de how Jesus Christ what happening ka jing ni comment ni sok comment sim de how Jesus Christ ki briu ki ba hun ki briu ki ba pendep ye ka jing tmu ka jing ublai ki briu ki ba mat ye ka jing hun ka jing im de kita ken ki ba bu ye ka jing ki jong ki how try Jesus tungin jiet ken nang ne sukpat ban bu jing how try
Nin sange no na ka to ka bu ka jing e ka spa ka pho haki ki ka jing kwa brai ju ka do tongin jet nang ni sekmat barang try jisu ya rap inga bangan ai tilut no ka jing em ka sunga met men sem shame shime ta ka sinjam ban duai nang ni sekmat ya ka jing duai banang try nga kwa ban ye ya me da ka do not baro ban pai shame da ka do not baro ban bu no ka jing e pang hame jisu nang ni sekmat namar nga kwa go try ba me men pen em ya nga ba ka ying ka junga nga kwa ba me wan ban pelat ya nga ba ka ying ka junga ki bor ka jing dum ki bor ka pop na kwa ban yo ki ba ki ba internet ki ba don buram ha ka ying ka sem ka junga ada pi jit ban bu ka jing yo try u blai un le kamba ha ka jing em jong fi ba ka ying ka sem ka jong fi plain ka khui fi leng ban ka por ka pi snap ine ka tin ka jong blai na ka mata ka buram ka jong blai amen.